Khublei ïa phi iwei pa iwei paralok jong nga, khamtam ki subscriber, ki like, ki share, ki comment, ki view ki jong phi baroh. Te nga kyrpad ïa phi iwei pa iwei ba dang thymmai ha kane ka channel jong nga, sngewbha subscribe ïa kane ka channel khnang ban phin dup ïohi ïa ki video kiba ngan dang pyllait nangne shakhmat. Te kawei ka mat kaba nga wanrah ha kane ka por ka long ba shaphang ka jingpythei ka quarry dewïong hapoh Thangsko. Te na ka liang jong u MP jong ngi u la ong ba dei ban shim action ïa u minister ba dei peit ïa ki markhlaw bad ka sorkar ka dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh, khamtam ka sorkar jylla, ka sorkar pdeng ruh kumjuh, namar ïoh lehse ki don kti lang ha kane ka kam tih dewïong be-aiñ. Namar naduh ba ka NGT ka la khang ha u bnai April 14 tarik jong u snem 2014, te ka jylla Meghalaya jong ngi ka la, ka sorkar jylla ka la ong ba ym don ba tih dewïong hapoh jylla Meghalaya. Hynrei kumba phi la ïohi hi ba u MP jong ngi u la kren shapoh Parliament ba ki don kita ki high level ban tih be-aiñ ïa u dewïong bad shalan be-aiñ hapoh ka jylla. Hynrei ka sorkar jylla kam suidñiew satia ïa kata, namar ba tip ïoh lehse ka dei ka jingïohnong jong no re jong no. Kam shym la pynsngap ïa kita kiei kiei baroh. Kam shym la bud katkum ki kyndon. Ha kane ka par, kumta ki mynsiem kiba bun kiba la duh ei. Bad na ka bynta ki bahaïing hasem jong kito kiba la duh noh ïa kiba ïeit ba tymmen jong ki, duwai ba U Blei un ai ka jingtngen na ka bynta jong ki. Te kaei kaba jingjia mynne ka sngi hapoh Thangsko, kaba hap hapoh ka ilaka jong ka Sutnga ilaka. Ka long kaei kaei kaba ngin ym sngewphylla. Namar ba kum kine ki jingjia ki jia ha kiba bun ki jaka, tang ba namar ba lehse ym don ba pyntip, tang ba kum kine ki jingjia ki jia. Te kaei kaba jia mynne ka long kaei kaei kaba na ka liang ka jong nga ka long kaei kaei kaba ka jingtih dewïong kumba ngi tip kaba long be-aiñ, kaba pyrshah ïa ka aiñ kaba la, ka kyndon aiñ kaba la pynmih da ka NGT ha u bnai April jong u snem 2014 ban pynsangeh ïa kine ki jingtih be-aiñ. Hynrei kumba na ka por sha ka por nga ruh nga la ju rah ïa kane ka mat naduh hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ bad ha kiwei kiwei ki jaka ïa kane ka jingjlei jong ka jingtih be-aiñ ïa u dewïong ha kane ka jylla ka jong ngi. Te kane ka paw shai ba ki don ki bor, la ka long kine ki trai dewïong, nga ngeit ha ryngkat bad ka jingïadon kti bad ki bor sorkar, lehse wat haduh ka jong sorkar pdeng, ki ïa tih khlem jingsalia ïa ka aiñ. Te bad kane ka jingjia nga sngew ba ka long kaei kaei kaba khot bad kaba nga na ka liang ka jong nga nga dawa ba u myntri uba dei peit ïa kane ka kam mining ha ka state jong ngi, nga sngew u dei ban hap ban hiar shuki bad kumjuh ruh kito ki bor kum hapoh ka Pollution Control Board, nga sngew kaba dei peit ban khmih ïa kane kaei kaei. Nga sngew hap ban shim da ka action, lah ban ong, kaba tyngeh ïa kine. Bad u minister hi u dei ban hiar shuki namar ki dei baroh ha kiba jia dei ka jingtip jong u. Bad kumta nga kyntu ruh ïa ka sorkar pdeng ba ka ïohsngew ïa kine, ba ka ruh nga sngew ka don bynta lang. Ka dei ka kamram jong ka ruh ban peit ban khmih ba kum kine balei ki jia. Bad ka sorkar jylla ruh ka dei ka kamram jong ka ban peit, hynrei ban shu leh matlah ïa kine kiei kiei. Kaei kaba sngewsih ka long ba ngi shu duh ei ki mynsiem kiba kordor. Te kumta nga dawa ba mardor ba kin thung da ka kynja ka kynhun kaban tohkit ïa kine bad dei ban kem ïa kito ki trai jong kine ki par dewïong. bad kumjuh ruh ïa kito kiba tip ba ka don ka jingtih be-aiñ, hynrei kiba shu khapdip khmat lane kiba leh matlah haba ki i ïa kane ka jingtih be-aiñ bad ka jingshalan be-aiñ ïa une u Hmar hapoh khyndew. Namar nga tharai la dei kane kaei kaba jia mynta ka dei ka kam dei shuh ban jia nangne shakhmat. Te kumta sa shisien na ka liang ka jong nga, nga hapoh Parliament mynta ngi dang don kane ka session, ngan sa ïa pyrshang ban rah ïa kane ka mat, ïa kane ka jingjia kaba long kaei kaei kaba sngewsih. Ym dei tang na ka bynta kito ki longïing longsem kiba duh, hynrei ka long kaei kaei kaba sngewsih na ka bynta jong ngi, ka jylla ka jong ngi. Bad ka long kaei kaei ruh ka dak ka shin kaba ym don jingsalia ïa ka aiñ. Te kum kine dei ban shim da kiei kiei ki lad ki lynti kiba tyngeh ïa kine kiba pynkheiñ ïa kaba kum kine ki aiñ.